Kumsi benta jong kajing rakhi kajing dap sispa snem kajing one ki sister FMA ni ki selection ha ka than chete lam mi ngi ka Sacred Heart Girls High Secondary School Maulai kala penlong ya ka concert ka bala ai kerteng Shackles kamat pedeng jong kani ka drama kalong halor kajing penbit yaki kena ban kring bat pengop yaki bat ban die pat yaki ni ki kena ni ka child trafficking lapan long ya kan ni bakan long ru ke jeng hikai ki kena bat ki bela he ru kum ju ban om ngat ha ki jeng sya pen bi Kum shibenta jong kajing rakhe kajing dhap shis pasnem kajing wan ki sister FMA ne ki sister selection shakathan chitelam mingi ka Sacred Heart Girls High Secondary School Maulai kalapan long ya ka concert bala ai kerteng Shackles kamat pedeng jong ne ka drama kalong halor kajing penbiet ki kena ban kring bat pengop yaki bat ban sadia pat iki ki kena ne ka child trafficking lapan long ya kania bakan long ru kajing hikai ki kena bat ki bela he rukum jo ban om ngat hagini ki jing sya penbiet ya kini ka concert lapan long hakilai sni kata nodok ar pusau hado ka ar punreu trek unailar ar hajar ar pulai ha auditorium jong ka Sacred Heart Theological College Maulai ukong san ha ka sni ningkong ulalong uba PT saukume uko chairman ka Meglai State Development Reforms Commission kisembut kong san ki kentop i Reverend Father Richard Majau Vicar General jong jalan yang ba Shillong bat ikong Rimaya Manas i director ka DERT Haga jingiran rangkat superior ka Sacred Heart Convent i Sister Teresa Kamswan i principal jong ka school i Sister Lydia Pala bat kiwe ki kena akble shimbenta ka ka concert kilapan i ki sub jong ki ban ak sawangka kumju ru kinong shat bat kinong ruai jong ka choir jong ka school
Oh!